Prime Minister ka Israel Benjamin Netanyahu ula Byrngem Tyngeh ban penjat ya ka Beirut ka Southern Lebanon Lada ka Hezbollah ka sedang banter guli biang ya kisipai jong ka Israel hapdeng jong ka thma bat kileno Hamas. Shushu ula ong Lada ka Hezbollah klatmu ban sedang ya ka thma Persha ya ka Israel kumta dala ka jong ka kti ban pelong ya ka Beirut bat ya ka Southern Lebanon kum balong ka Gaza ba ka Khan Yunis. Hakapor ba Benjamin Netanyahu ulit benjengo ya ka headquarter jong ka Israel Defense Force ula ai ka jing maham ya ka Hezbollah hadien ka jing ther guli jong ka Hezbollah haki kaput bat ka Lebanon haki tayo ba kileno Hamas ki thambor ya ka Israel kata ha unyo torek jong banai October. Shushu Benjamin Netanyahu ula ai ka jing ro ikisipai jong ka Israel na marba ki don ka mensium ka baslur bat ki balong ki bakloy ben net syakatma. Kajing Byrngem ka kedau ya kajing penjat ba kajing penjulo jong kisipai Israel ya ka Northern Gaza Strip ban penhir keput ya kajing thambor jong ka Hamas ya ka Israel ya ka Hamas la ken kum kileno da ka US bar ka European Union. Ka Israel menta ka pai khmat shaki benta ka bashati jong ka Gaza ha ka ba kisipai jong ka klarung Khan Yunis ula angru ba ka Hezbollah ka penpau ka jinge trei lang ba ka jinge teli bat ki Hamas bat kat ba ka jinge khon jong ki ha Gaza Strip kala nang jor ba ka jinge therguli ha ki kaput ha pedeng ka Israel bar ka Hezbollah ka long ka jingja ka baman kapor bat ha ka ju kapor ka Hezbollah ka pensange no ek jing sedang ya ka campaign ka bahe jong kisupai jong ka banyara baban penthanda ya ka jing shapting yo ka thma ka ba ka Hamas kelas dang kan poitma pat sha ka wei pat kithan jong ka Beirut bar sha ka Southern Lebanon.